kalami kaji kentha hakikat kubor haki kandiat sengi baladem hakabai day bat keseng san bertai kabadang tamai kata ka Voice of the People Party VP lane habakala syakatin kasi kabamut ka sur jong upai langkari katai keseng kabadang sudip job don burom ya ki election MP ha ubnaya yong mentak snem kasyak sanga ha artli kimat kabanongkong kajing atiket yaw MDC bamenta uba Andrew Sulai na jawai not lani bau hek du jong keseng VP uba Aden Basayamoj ula keren haki kandidat benai baladep ba kitai ki MDC balakut ka expiry date bat ka baar ka jingi tangkho bat ba Adelbert nongrom UMLA jong katai keseng uba mikmat ya ka not shalong ha ka bajit ki kertong MDC kat haduk mentang ngipat yoi ya ka jing keren ka pasai jong kinong lam jong keseng VP ha ka ba nakin riu pemut ki MDC kali iman banjit tang yawai bat utai MDC jong ka not jawai hanrei ha ka bai dei bat ka jaya konsensi ngiyoi ba keseng VP kala keren shai ba ha katai keseng omdon MLA MP MDC hanrei karaya gajing ai tiket kadai bet ha ka board jong elections committee lane ha ka wei kantin ka balong bet ba katai keseng kadon la ka jong ka high command banjit ya ki katong lane ka bayai na jrong bat kinong tep buon kin chupdiang bat manjur bet ya ka balarai na jrong katai kadai kur kompenya jong keseng bat ka bomdon jingmut bandang ya tai sani hakin san pat ba lane ha ba hab bu no da ka wei ka kantin ka bong ha parti la jong le kat bomon hanrei ka ai ka bangi shuyoi kalong balang ba jong katai karai keseng VP kala kancat no ya UMLA la jong ubana jayaw hanrei kala thip bujli da wei pat ubriu ubaki kham imon ubana jawai bat katai kadon ka jing ya pher ka bakrau ha ka jing ibit jong kinong elam jong keseng ha pedeng ubana jawai bat ubana jayaw lada ikren bet ya kini ki angut kinong elam keseng VP la ban ong bakam syem baklatan ha ka ba ai tiket ya ba Sulai ubadai MDC ubadon yala ka jong kabor ban job election namar ba haba udon ha ka kongres nang ta ulek syakati MC hanrei udang ya kiteng hi ban long MDC bat klempep haba ulek menta syakaseng trai riru lekse ka don ha ka jingkermen hanrei ha ka juk kapor ka seng ka sing thu bakla lada kam don jingtmu da kumwei pat ha ka bai dei bat uba Adelbert nongrum ubadai hi ubriu na kirang yale ba marwai namar ba kisin baladem ula job da kabor ba marwai jok uhi na kaseng khnam ba undarung sya kaseng VP ru uyai pteng hi ban job bat kumta lada khang lanti kumno ru ka ba e kalong ba Adelbert undai hi uding bilat jong ka not jayaw kaseng VP ka don sangut kimale hanrei la banong ba katai ka tim jong ki sangut kala pen job don burom yaw MP jong ki ha kasin baladep ha ka ba ulu job ha ki live artli ki constituency jong ka kasi Jantia Hills bat katai ke jing job kala pelong ye katai keseng kum keseng ka bahe bat ka balak ban ithu ha ka jala bat ha kari India hi barok gawai menta lang ba ka jing he bor jong ka kam dai pat ban ailat ya ka ba kum kane ke jing kan at jong ki namar ba mano ban tim lupa ha balai shrut ha po ying kum ta klempip kin yo lat sa kinong shun bandang penjot arsha ha shwa ke election le jong usnem arhajar arpe prang